parlok ha ka ban kong angi pan pau ke che songo yo play try kan rat ha ka ba sai sian pat ula pen siam yang ye pi abat kom joro yang i pa i we te kan de jing ja ka de le se ke jing ja ka ba om pat ju ja ko le se ki bri ki la ban kran ben ki la ban kan no hari tip tang ka de ka we ban na du ka ba ngi walong bri ka de sla ju le par thai ngi la wan lo pa kum gi nong pop kum ta kan kmi len ti kum no tai ke ki pa pa te cái cái baron kam yang kom ki para khasi kalong bangin ya bo ching doi yo play khanang bo play on san dur thamai haya kari khasi be ye chongi te page saki ma pi pa ba phimla sha khlamda kendit phimla sha khlamda lung ka ban sim ban le si don da pring chongi ban page gila ban kdo kti da kum de da kum tai han re kum ki pre hi ngin haban tip ba ngiru ngidon ngidap tang ching do na ba chim pa kelas sudah namar